Hakan ni ko video. Ini apa cepang kawi kari habertai. Kaba klam internet, klam Facebook, klam YouTube. Bat klam kahok ban keren ya ka e kaba pis ngau. Kani ka de ka North Korea. Kari kaba ki pat ba akim yo ya ka hok jong la dia. Menta ka sengi ni ya pat ya ka jing em jo ki breu ki ba em hakani kari. Jing lai luat bat ka jing khang. Ha ka bertai jong ni menta ka jing lai luat ka long ka benta jong ka jing em. Ni la ban keren pe TV ba tep ya ka e kaba ja ka leng ka bertai. Henry North Korea ka perthai ka kwat tang haki khdop jongkari ki pat ba hang tai kim dan ka jingya dei bat ka perthai ka bashabar bat kim tep ka e ka bajia lani ka perthai ka bashabar ka longkum no ka internet ka bangi padan kam man la kasngi hang tai ka duna bha bat ki babun kim ju yo I ya ka social media ka jing pat ngor ba ka jing khang ki TV channel ru ki pit I tang ka e ka ba ka sarkar ka kwa barok ki khubor ki wanling ba ki lat patai khubor ka sarkar kani kamut baki pat ba kim tip AA ke ka bajia shabar kari bunsian ka sarkar ka pat ngor bha ya ka jing em ki breu mat kani ka pelong ya ki nong sung pelong ki bahu siar bha ha ka ka baki kran ne la ka jing borom ya ki nong yalam mat ka an ha North Korea ka jing borom ya ki nong yalam ka long ka ba hakman la dadan ka jing susi hakari kum ka jing yap unong yalam la khami lenti ya barok ki pat ba man pen pau ya ka jing susi mat ka wei ka ba isin ka de kan ya ada uwe du khat kalong yeng ula ya kajing bakla ka bajor persya ya kari kala ban khata hadu baro kalong yeng kani ka pen I hadu ka no ka an kalong ka bating kajing em North Korea ka pen kan ma yangi ya ka we kajing shisha kajing lai lut kajing yo jing tep mar ka hok man kan ki de ki jing kar khu ki bakar dor tam ki bangi de ban kan mau man la kasngi pi perkhat kumno shphang kan ya hatu phila ban em ha ka perthai ka baklam internet thoi ya kajing mu jong pi haki comments Play Shibuan, but what club subscribe.